urang ba nong seng ya ka jaka pule Hathem Ribhoi District ubala yok priang ya ka khusnam ya ka balatip kum ka International Education Award arjar arpuai ula syak penkup burom kerpang haka Hill Farmers Union Boirembong Block ringkat bat ka jingas nok tilang bat ka Eastern Ribhoi Development Council ya utai urang ba balatip kerteng kum uba long sing be la priang burom haka Modern Secondary School kabadan halum shopping Boirembong haka arpu atarik nok pra kabalong kawai neki school ki bau senghi. Uba Alphon Bert Carson Teo General Secretary ka HFU, ula aikat tu kat neki sembo jingkren nalor ki wei pat ki nongkren, haka ba ula mait pangru, baka tenat pule puthi haka jela, kala daiban penrung no ya ki kamrep, kum kawai neki subjek haki jaka pule, ban hika isya ki kena, ban tiap syapang ka kamrep kamriang. Uba long sing beru kum unong yo ya ketika khusnam, haba keren bat unong lum kubor, ula penpau baka long shisha ka badan kam ya ka pule puthi, ban itu no ya ka kamrep kum kawai neki subjek haki jaka pule. Uba long sing be ula long uwei neki nong seng ya ka jaka pule puthi Hathem Ribhoi, uba pau bat uba la seng hadu khat santli ki jaka pule, bat ka Modern Secondary School halum shopping Boirembong, kala long kawai neki mati jong te urang ba, uba la yok priang ya ketika khusnam. Ulalong uwei na pedang ki shispa san paungut ki nong yok pedang ya ketika khusnam na ki jela hakari India, bat ula syajit tang marwei na ka jela, ban let shim ya ketika khusnam na nong ba Delhi haka khat pra tarik no pra, bat la pedang sobha ningkong ya u haka arpo tarik no pra halum dai klab Boirembong, bat la sakilang haka ketika jing priang burom ningkong da ka jing shim bentau ba da sekiat bah lamare, menteri ke sorkar jela, ubalong ru MLA ka mau hati constituency, bat kiwei ki riurang ba ha kate kathan iya sispa san hongot apa ni beli ada lima manelam menti kene ka awards te ngalade hi kalempi banyo tengah don sawai o rang ba bayarap nga o Dr. Everest Marsing bayarap nga kini di competition kini tai hat praterik Desember ka kubur sa ki kun samla ya ka state ya ka dong ka thain ki jumi ka long ba ka jista ka de ka sabi jong ka jingjok ha ki liang baro namar kata ki khna school ani ki badai ban pule ani ki badai hano no ka kadang ki dei banda simkhia ban poi sakmat ban pule nang ba kan long ka nuksai ki wei ha ka ju uporu jing mentoi labi taya lagi. kat kum ko jingong jong uwe ne ginoi lam jong HFU menne hajingalang ban penrung ya kan ka subjek ka kamrap kamriang hak ka ban long ka we ni subjek high school pule hidan ye ban ong halo kane kalau dei ka por hi ban penrung ka we ni subjek apo jong ni ka education policy nang bagi kena kin sutu ha garep karyang namar ba hari India ngila ban ong umta ba 30% gede ki nong rep haka state jong ile kidang duna susu mot nga hawi geliang ngala sohon hi hagi jing im jonga mi na kaying ka ba duna hagi jing pule namar kata ngala yo haduka international award kalong ke ka burom nem ta kaying sem bat ka thain ba state ke jongi henry ngang don pade sage wave sage artli jing angnot jonga we kalong na benta kinong rem kila sadin henry nga kwa iki ba kinlong balay nga join sa ka ini ka sengrep mo ini ka HFU kalong mga kwa ba kani ka jingrep kalong ba kibriu kin mentoy in rep pat ako way pat karkom bangin rep din nagta kadaw ka mga kwa ba niya trilang bat kani ka sengnong rep imlon su ki basabi henry nginer kador bat kiri ki papaw kinong rep ki day balong kibriu ki basta bat kibriu berpatam bat kibriu ki babat ia kabor hapo ka imlang salam dan nangtap ade sagaway pat nga kwa kalong baga tourism kariboy jungi ka don sibun ki jaka pikai ki krem ki pro ki lum ki wa ki sai ki basultanat ki itanat ki jaka ki itanat namar kata ka wayro ka kwa banbu sa kanega tourism nila persang banbu tourism menta ka roylang tourism mangto ngan pen attract ikibriu kanang ba judiso ban sulit dai sasora mentala sispa snem ban supek dai ya ka ko ramha
Henry ke jingkwa jonga kalong intention ba kita ru ke wan ai ya ke jingkersan ini ba ngini yok kami jam bat kibri ru ken roy ha ke yang baro kedai kata ka bang adang kwa ban angnut sakli ki na benta jong ni ka dong ka time bat state ke jongi bangin thank you ka school ka bang seng ni ka time umdai tang time bolbong sanong po rong seng sa girang rong adon ka school nang ta sa ni ka time border ru hidon nang ta ha ni ka time jongi hang po eastern riboy ke kala adon ko ba khat santli school ma na kini ke school modern secondary school gila don laingot ke doktor nang ta engineer arngot nang ta ki nurse nang ta ki officer gila don ni padon ki adu bisa mi lenti bekin sanami